kanungon na pleng jong pi bele persyang ban ngam magi jing duai kanungon na pleng jong pi bele persyang ya ka bangam ngam jiliu haga tiga jong blai pikmi lan tiga kamba kanu sin pingam ngakwa banai pi kana kelemat yau naman loong ka babel bau di ban ngam nyau sin nebentai jong ngam tip hado kanu sin hanrai tongin am pep ya ka ban ngam namar ka kamba kan jia habau blai uong ya u Simon Petrus ngam sa ka ba kam jiliu nyet sa ka ba kam jiliu penhap di ngajar bar habau kongo uyo ka kamba ngabat na piro kadai kumjo lele uong ya naman nyausin haga wal Jordan bar habau kongo ngayoi bau naman upliang ye kamba kalong ka jingmen ka ba crown lamba jong ni ka por ka ba kodor ha ka ba ngiyo ban wan shepi lamba ka ni ka channel ban ngiyo ban yalap i ka tin ka ba khoi ka ba gantang ka jong tra ngai pima di ki jinggur ku hagi kubor ki baladep ban ai ban ngi share lamba ki YouTube ban ngi nalyang jong ka jing screen ki kwa hi ban long ka jinggur ku namata jong pilang baro ban kamtam lele ku magi ki por ki ba ngi myo shu ya ka ban le jing sen ngi don kam ban shekri ka tin ka jong blai lang ba ke YouTube ban ngai scam ba pi baro pi ekmen ba pi yo ye ko tin ke bokoi ke bagantang ke jong trai ribat ka jet benriu jing ke jongi ngi don jingker men de tang haga tin ke bokoi ke bagantang ke jong trai gen ke ar ki sem ke lonong basan ke dekat ke baningkong ter ke ba itu sipang jong uwei bru uriu pat ya pom jong usim Syria utau de Naaman Uli naman udai ubri ubakrau ubadon burom adu kata hakmat kehima hakmat jong simbat kehima hi barok kawai udai ubri uba ka hima barok kawai ka burom shikadai bat ka basiosi kalong pan bauni ubri udon ka jingpang yang thole bat kani ka jingpang ka ba ui kendo mdon ba tip mdon ba itu eka anrai deitang ka lok lese deitang ka lok ba ulu persyang ban bure ya gani ke jingpang kat bala andai ke ke ba siutunan baga babel ke itu ingi badon ke wei ke kena samla ya ke ba gani ke ying ke ring brown bad ke lek gani ke kena samla ke lek poi ha gani ke ying bad ke shekri ya ke tengah jong u Naaman bad ha ke wei ke snile se ka site ya ke jang ke jong u Naaman bad ke yoi ya ke jang ke jong u ki ba bitsnam bad ki don ki Katu kani kisni do ibabit haga janggil jung. Da pelong ye kani kena samla ban perkan. Baului kenrat jenga pleng udon ke jingpang nyang thole. Kani kena ke siau tho ban ketip sepang ke jingpang nyang thole namar ke de ke konisra. Ban ketip ye ke hukum ne ke kitab Leviticus. Adu kanu kalong ke ba ma bandon ye ke jingpang nyang thole. Kalong kum kini kipor. Bagi yoi bagi ni ke jingpang COVID-19 ke kta ye ke ribat ke jet benriu bat ka gani ke jingpang ke wan banyale bat ke ribat ke jet benriu barok ki kuslai kumagini kiski kalong ro kumjo na gamenta jong unaman bat ke yeng ke sem adin bagi ni ke kena samla ke tip ye gani boken rat jong ka udon ye gani ke jingpang kong ye gani kentin bat ke ni ke dei kentin ke ba koridor ke bangakwa ban kren pedeng jong pi ko mangani ke por bagini kena samla ong abando kenral jonga udon bat unong yu tho lepa ubahasa maria te unda penkia yu naga jingpang nyang tho le jongu kani ke kena kadon ke donor ke basio senai ne benta kani ke yeng ne benta kenral jongka kadon ke donor ke bakwa ban yaram ne ke benta jongki bakin yo i ke jingpalai bagin yo i ke jingpan kia ban nak ke dau ka pelong i ke ni kena ban ong i ke ni kentin haga tengah ke jong una aman aban dau kenra jonga udon bat unong itu lapa hasamaria unda de penkia i una ke ni ke jingpang ban ngakwa banoi pi lembaga jing shikri ngiro ngidon ni ke ni ke donor kum ke ni ke kena samla ngidon ni ke ni ke donor ban ong na benta jong ilang baro aba de pidon haga jaka ka ba debiang pinda jin de yo ye ke jimpen kia ka ba janai
pidon kam ban yo ya ban poi haga jaka ka ba dai biang ban yo i jingpan kia ka ba janai hoi hagi gi ski ngi don kam wepo we brew don kam i jingpan kia don na preng jong pi don kam i jingpan kia na mar ka met ka jong pi na mar ka jingpang ka ba pi kendo i jingpang ki ba per don na preng jong pi kwa i jingpan kia naga jingku slai jong ka donot naga jing pisa ka jinglang a jong ka mengsem pidon kami ke jingpan kia wepo we brew don kami ke jingpan kia let's see pidon kami ke jingpan kia namar ka pop ka kta ke jinglong ka mengsem ka jongpi ka bam ke jinglong ka mengsem ka jongpi kumba bam ka nyang thole yo naman bat ka long ro kumju agini ke ski don shibon kibru ki badon kam ye ke jingpan kia don batip ime pa jongpi le si kim la ban tip ye ka pop ka bare pile persang ban bure kumba persang ba bure una aman ye ni ka jingpang ka ba ui kendo ban ka ka banga kwa ban oi pi ka ni ka por kalong ka ba don kam bangin yos nyo ye ka ni ka khubor nginom la ban bure sa ya ka na malar ngi bure sa ya ka kan bam yang suki kan bam ka jinglong man sim ka jongi bat kan poi shi do ka benta bagin yap no aga jinglong man sim kini ki ski ki bangi hab ban yele shitom kabala na ka benta ban im ka jinglong man sim ka jongi hoi ngimla ye ka ban kiari ka ni ka ye ke ba ja ka ni ka sla jong ni ka parthai ni hab ban shong hayeng ngim yo shu ban lai shi jinga seng but don't shibon ki bru ki bala phone don't shibon ki bru ki bala pa duai namar bala yap ka jinglong man sim don't shibon ki bala pa duai namar ki jing bakla ka jing ka jongi ki pop ki bagi kendo hagili ki lockdown hagili ki ski ki don't shibon ki jing pan shoy ki ba attack ye ka jing ka jongi bru ki ba per ne ka down ki don't kam ki jing duai ki don't kam ki jing slok ban ngai scam ma piro ki ba pet ye ka video ka ublay la lam ye pi ka ban boy ye ka ban pet ye ka video ba kan long ka jing ku ne ka ban ta jong pi e se ka ni ka por dei ka ni ka kubor ka dei na man ta jong pi piong ka ni ka kubor ka dei na man ta jonga dei nga ka ni ka kubor ngadon ki pop ki bari ki ba mla ban yo I ki we ki mla ban yo I hanai nga siong tho yala de bangam don show I ga jing suk le ngam yo I ga jing pan khia le ngam yo I ga jing palai ba ban yo I ga jing palai ka ni ka samla go ong yo na aman ha samaria donu nong yo tho la pa nga kwa ban oi pi ga po don ga jaga ga ba ublai ukwa ban pan khia ye ga jing ga jongi ka ni ko khobor ga bang kwa ban kren pi nga kwa ban kren Shai ka bau blay wong don ka jaga ka bangal le ya ka kamba bat ka dei ka dukubor ka bat itho iba ban ya tho ingi ya ka taka jaga bat ngangai barok ngi kwa ban poi kum ka taka jaga kum bau na man hadin ba utip ne ka samla pleng ba don unong itho la ba don ha samaria ubala ban pen khia bar ubala ban duai ban yo jing ban khia ha samaria ka ni ka samla ga ong bat ha ba ulai daga jing trang jong ka donot ulai ban ikendo yang ni nong yo thola pa bara ba ulai ban ikendo yang ni nong yo thola pa unong yo thola pa pat upa yo ni usakri jong u ong yo na aman u yeng akmat jong ka jing khang jong ka yeng jong u Elisha bara ba yeng akmat jong ka jing khang jong u Elisha kum nong yo thola pa jong ublai bara ba u kumilenti ba una u Elisha kum shikri jong blai unmi nagata yeng ya ban buan ya ban dua na manta jong anai uklemi don ko por nga kwa banoi pi ka por kam de ka jongi anai ka por ka de ka jong blai u blai u kwa ban ya lamingi bangin yeng kum ba yeng u naman ndei tang ban kut ban yeng ka jingkang ban pet no unaman ula mud ban pet no ula pet no naga jaka namaru klemi uni shikri jong utrai nga kwa ban oi pe ka kelmat kan nung na pleng jong pi la persang ban duai pi la yinga ka jingkang jong ka jing duai pi la yinga ka jingkang jong ka jingker khu pi kwi lan ti ba ka jing ka ba am play ka jingkang gumba pi tip naga babel ti to answer play pi la persang ban tit han raim don ba yos ngeu nga kwa ban oi pe ka por pi don kam ban ya sha
Pidon kam banya syak ke ka ba pidon kam ye tin ka ba koi ka ba gantang ka jong trai ban nga ai ngo yo blai u Elisha u la pa yo ni shikri jong trai ong kilai ong yo u bon lai sum ha ka Jordan ngam ha ka Jordan nyel sin ti un khoi bat ke ka bang kwa ban hoi pe ka ni ka por kata ka tin ka ba u Elisha u shikri jong trai u pa au ni shikri jong ban ong yo na aman ka dai ka tin ka ba don bor la na aman upen ka ngo ya ka nga yo I una aman ula legend ula kum legendo ya ka gamba aga jinga jong na maru klem ko ngo ya ka tin ya ka bala pa do ni Elisha nga kwa ba noi pe ka por ki don shibon ki briu ki bala do ka gamba aga jing shi sha ki la dei ban yo ma di ka gamba ki la dei ban yo ma di ka jing ban kia haga jinga jongki hanrai ki petno klem de ko ngo yega surga jong oblai yega bala pha ki barke ka banga kwa ban pi lamba jong ka ka por ka ba khodor kini ka tin ka banga kren ka long ka tin ka ba oblai upha ban long jingkur ku om tang na menta jong pi hanrai na menta ka ri ban ka jeben riu na menta ka partai baro ko ai la ni ko ngo yega tin ka ba oblai u kren yega jinga jongi pinyo I yega kamba ya penkin mau yang ayo Petros hagaba utong ye dok ka bro shimit uklem ngat dok ka hanai ke ka ba ja ana wanu jisu upani ke yeng leng ke jongu Simon Petros bar habo yeng ban yalap ha jong ka ni ke yeng leng on daula dep yalap ye ka dik tak jingalap ka Bible ke yo thu ingi bat ko ong uji ong yo Simon Petros uong nyet shakaba kam jeleu bat penhap ye ka jar ka jong me bat ku Simon Petros ula upet yo Jisu siong tho ba baro shimit ban penhap ye ka jar ha ka por menski ngat dokha na mar ki expert maki hanrei ong igini kenten namar ka tin jong me ngan pen ko ngo ban habo pen habi ka jar yo I ka kamba ka ja ngat shibon ka dokha kay ka bang kwa banoi pi ka ni ka por pikmi lanti ban yo man I ka kamba aga jing jong pi kay ka badon kam ka long tang shupen ko ngo ye ka tin ka jong oblai u Simon Petros uong namar ka tin ka jong me ngan pen hier ye ka jar nga kwa banoi pi ka ni ka por habang yos nyaw ka ni ka tin ka bakoy ka bagantang ka jong trai balay ngim ong ka ni ka tin ka bang yos nyaw kanam kut tanga bang yos nyaw ngin le ro eka ban ngin ko ngo ro eka ka jing le ye ka tin ka bakoy ka bagantang ka jong trai hadin ba pil yos nyaw ye ka ni ka tin ka jong oblai lepen ye rengkan ika bat ka jingko ngo nega daw haba don ka jingko ngo don ka kamba nega daw walai ti ye ka ban pen ko ngo ye ka ting ka bakoi ka bagantang ka jong trai ai ngo yo blai uni una man ong ka babel namar bau kwa ka jingkwa ka jong ka long bau u shekri nong I thola pa demo u ban mi nakata ka yeng ban duai ban bukti u hanrei namar bau Elisha klemi Onga Bible igini kenten nerpin pule bat nga haga de kon ka bakat way namar ba u Elisha klemi nakata ka yeng unaman onga Bible u lebitar u lelai no u longro hakmi ngalamut shisha un wan mi changa bat un yeng bat un khot ye gerteng u trai u blai jongu bat un kawe ye laga kti halor kata ka jaka bat un pen kia yau ta ba pangyong tole u enaman ulami nakataka jaka ulalai no nakataka jaka namar balai ukwa unaman ba ukta ushikri jong utrai unmi nakataka ye ban buktiu ay ka banga kwa bano ye pega ni ka kalman ay ngo yo blai habanga puli ye ka ni ka kting jong utrai ngayo I ye ka ba ri ka ba blai ukwa ban pensai ye ka jim ka jong a jong pi unaman kumilan tiga kamba deka jingkwa briu jong aku apa pi nginam yo pliang iga kamba deka jingkwa briu jong unaman ukwa bau Elisha mi unbukti unduai unyo kia hang toi ba unlait no kata ka deka jingkwa ka jong naman anai ka jingkwa ka jong blai ka long kadai ban lait ha Jordan
ban ngam ma Jordan hado nyau sin kata ka dega jingkwa ka jong blai bat unaman na marba uklem yo ya kata ka jingkwa ka jongu umi no na kata ka jaga upet no na kata ka jaga ai ngo yo try ba wei nagi sekri ka jong naman ulai ban ong ya uni ukenra jong uong yigini kentin kok pala do tol nong thol paulo ko mi me ban le ge ba kraw minam dale ya kata sakat no lele habo shu ong ami to sum batulong khoi kini kentin kaba uni sekri jong naman wan ban pensio kini kentin kaba don kam wan ye kaba namar ba usion le kaba tau kun ra jongu kwa ye kaba le pai kum to kalanda yo ma di jimpan kia ba uni sekri jong naman ukam sion tro ban yau naman na ai ngo yo blai uni wan ye kaba pension tro yo kan ra jongu na kata dau na ngai ngo yo blai ba habanga pulai gani ga babal ngatip ki don shibon ki parlok ki ba persang ye ga ban pension tho ye ga jingdon kam ga jongi bar ko ba noi pi ga ni por mangiro na ga jing shikri ni persang ye ga ban yalap ye ga ktin ga ba koi ga ba gantang jong tra ni persang ye ga ban kren ye ga ktin ga jong blai ni persang ye ga ban pen mi ye ga jing kren lamba ga youtube na mangi kwa ban ya rap ye pi nim kwa ba pin do ye ga kamba haga jim ga jongpi pi don kam ye ga kamba kari ga jet beri ko don kam ye ga kamba ki don pi don kam ban ko ngo ye ga tin jong ga jinga salok ne ga tin ga ba khoi ga ba gentang ga jong trai but I go yo blai ba habo ni shakri jong utru shakri jong na aman wan ban pension tho uni kan ra ro u ko ngo ban habo ko ngo ka jimpen ko ngo jongu ye ga ni kentin jongu shakri jongu ka de ga jimpen ko ngo ye ga kentin jongu Elisha kumu shakri jong trai ka de ga jimpen ko ngo ye ga kentin ka ba wan no blai na ga da dau nga kwa ban oi pi ga ne po ai ngo yo blai anaman de ga jimpen ko ngo ulai ban sum ha ga wa Jordan ungam ha ga wa Jordan hado nyosin ka ban kong ungam upai yaladi Tem yo i ga kamba rum don ga chi baru ngam sa ka ba ro upai kalong kum ju ha ga ba la ro kalong kum ta ha ga ba sa ro long kum ta ha ga ba san ka ban ro long kum ta kum ju kanungon na preng jong pi bel persang ban ngam ma gi jing duai kanungon na preng jong pi pil persang ye ga ba ngam jiliu ha ga ti ga jong blai pikmi lam ti ga kamba kanu sin pingam ngakwa banai pikane kelimat yau naman loong ka babel bau di ban ngam nyau sin nebenta jongi ngam tip hado kanu sin hanrai tongin am pep ya ka ban ngam namar ka gamba kanja habau blai uong ya Simon Petrus ngam sagaba kam jeliu nyek sagaba kam jeliu penhap di ngajar bar habau kongo uyo ga kamba ngabat na piro kadai kumjo Lele uong ya naman nyelsin haga wa Jordan barabo kongo ngayoi bau naman upriang ye kamba mangiro haga ne kelimat ngakwa banai pi nai ne ga baduai ne bentaga ribat ka jet benru nai ne ga duai ne bentaga ni ga COVID-19 nai ngakerpat ye pi ki kon ga joblay tongin pendem tongin ngam haga jing duai ben yo i ga kamba kan ga kamba ga jomo blay kan wan haga ribat ka jet benru tongin pen ngam na menta ka snong ka thao ka jongi tongin pen ngam na menta ka ribat ka jet benru na menta ka perthai baro kawai ngakwa banoi pi kan kelman ngim don kam sho ban le sho wa Jordan hanrai ka e ka bang don kam ngakwa banoi pi kan kelma jong ne kenta ngi don kam ban ngam haga ting ka bkhoi ka bakentang ka jong trai ngai e ka ting ka jong oblai ka wa Jordan ka kren ya ka jing tot ka jong men se mo khoi jong oblai ka ai go yo oblai bagi bru gi ski ki mi
pi ye ka ban kren ye ka kubor lembagi YouTube lembagi media ngakwa ban oi pi haba pi yosnyo badon ka eke ka bo tuj ha ka ba wanda ka bor jong mensim ka kubor ka bagi kren naikan ta ye ka dei ka wa Jordan naman ta jong pi ngamang ta pelai jingmut hang ta pinyo i ka kamba kanja unaman namar bo uibeng ya ka ni ka wa Jordan pitip ka wa Jordan ka dei ka wa ka barit negata daw uni unaman uang igini gentin uang ka kam hatu ka abana ba ka par ba ka wa Damascus kimlong kambhama banya ka wa ki Israel baro ke udan ke jingpen ya per lada piyos nyawi lada dehi bau blay upa haga wa abana bat par lada dehi blay upa agane lada ngam gade don be gamba bat hangi uklempa chegini ki wa hanrai upa haga wa Jordan bat ngyo I haga wa Jordan don ga gamba kay ga banga kwa ban ong ipi gani ga kelman nai iben kumbale uni una aman ubung udang mut udemut ban iben ya gani ga wa Jordan na iben ye ka jingalam ka ba toy do mun sem ko jo blai I don chibon ki mun sem ko dor I don chibon ki perlok ki ba yalap ye ki ting jo blai ki nong yalap ki ba mi hagin gisni ki ba yalap lang ba ki media buram ye ki na do ka do not na kwa ya hon ban pi pin yo mat ye ka jingker ku ha ga jing ga jong pi nai ong ba ga abana ka khamba ka par ka khamba nai ong ka balang jong I ka khamba nai ong ka balang ka jong ki to ka khamba han rei ha ba pisnyo thoi ba dei ka kubor ka ba toy do mun sem ko jong blai le ka wan na ka no ka balang han rei le pisnyo to don ka bor ka jong blai ka ba toy ha ka ta ka kubor ha ka ta ka jing shikri lamba ka jingwai ka jiro lembaga ba puli ka ting ka jong blai lembaga ba krani ka ting ka jong blai balai pim ngam jeli hang ta balai pim pediang hang ta balai pim mat balai pim ngai ye ka kamba pin kmi lang pin yo I le pin ngai pin yo I ka kamba kan wan jia ha ga jim ka jong pi ai ka banga kwa ban oi pi ka ni ka por ai ngo yo blai ba ka ni ka samla ka don ka do not ban long ka jirap na man ta ka ni ka yeng ka sem at kay ka banga kwa ban oi pi mangiru kum ki kon ki jong blai Sejisin, aswa bangan penkut ikan ni ke kubur, ngan ong ikan ni ke juk ke kentin, apa ong ikan ni ke kena. Aban dau kenrat janga udon, bat unong yu thol pau bahasa Maria, anda pen kia yu nang yang thol li jong. Pak ban ong ipi ikan ni ke por, kon ki jong utrai. Pitamo, ya ke jimba kala ke jong pi. Ini kita kisah kita bakaduk kita bangim. Apa nanti? Akmat jong ulai. Mdan kawai ro kabare. Bila ban buri, waban kerani pigi samla. Bila ban buri ni imei pa. Andai pinamla ban buri, na ulai. Kita tahu, agar ni kapor, agar ni ketinggal jong ulai kan long ka jingkar ku ka bakra. Ya ka jim ka jong ni. Daka donut ka basyon senai. Daka donut ka basyon len. Daka donut ka bakwa banyaram. Lamba jong ka ni ka kubor. Nakwa ban IP. Kumba ong ka ni ka samla. Aban da ukan rat jonga udon bat unong yul thol pa hasamaria. Uniyo iya ka jimpan kia na ka jimpang nyang thole. Nakwa ban ni thoi IP ka ni ka por. Kumba ngalong udon kam ban lech samaria. Ndon kam ban lej agawa Jordan anrai kay ga badon kam waban pi na madon ga jimbut ka bakra ka Samaria kadai ga jaka jong ga jindo ai ka Jordan kadai ga jaka ga ba pio snyo ga jingto jong mun sem ko nai iben ga ni ga jaka waban pi ga ni po Anungan na preng jo pile pet no pile e no ay gini kajaga. Kajaga ka ba pibang ban puli ka ting ka ba koi ka ba kantang ka jong try. Kadai ka wa Jordan kadai ka Samaria ya pi. Anungan na preng jo pile pet no ne gini kajaga. Agini giski pile e no. At pi persyang ban boy gini kajaga day tanga ka por. Ka ba pi ting. Ito ka por ka ba dan sedang banwan attack ni COVID-19. Andrei
tang hadin katuk ani ke por pile eno kanungut kilong gilong sem pile shong agani ke jaga pile yeng agani ke jaga pile pelong ke jingseng duai baroshi ke jaga ke pile pelong jingseng duai ke de ke jaga ke bangala ban penisre mika bat ke Samaria bat ke wa Jordan ke jaga ke ba don ke kamba nai agani ke jaga nai agani jingseng duai lang namar ke don ke bor don ke bor ke bau blai kwa ban toy ban ashipi yega kamba ke ba pidon kam yegi kamba ke ba pidon kam aga jinga jompi dan pidon kam yega jinga da dei aga ni ke wa Jordan dei kumaga ni ke jaka naga daw aga ni ke por ini ki ski gilong ki ski ke ba don kam wa ban kren ye pinamanta gitu gi perlok ye bi kendo yega jinga aga jinga jompi naga daw jong ke jing shakta oni COVID-19 ni siaw sunay na mental jompi ni siaw lem na mental jompi andrei kay ga bang don kam aga ni klimat ban pensiong to ipi kalong haga wa Jordan ka jaka ka dei haga wa Jordan nam nyausin ongu Elisha yo naman aga ni ga por nga namong ipi kanusin ngam andrei pidon kam ban ngam da pikwa iga kamba na oblay pidon kam ban shem yega niga jaga pidon kam ban wat yega niga jaga wat e no ega het biang suji sen shonga ga niga jaga kmi lenti ga kamba no blay inyo i blay le ga kamba don go wero ke je jingpang yega ba mla ban pen kia aga niga wa Jordan don go wero ga je jingpang yega ba mla ban pen kia haga wa ka batoy no mansim haga jing duai ka batoy no mansim haga jing puli jong pi ga ting ga jong blai ka batoy no mansim haga jing yo siao jong pi ye ga ting ga jong blai ka batoy no mansim haga jing yo siao jong pi ye ga jing ruai bagi we ki perlo ki ruai haga batoy no mansim don ka we ro ye ga bamla ban pen kia baro balong ka bala ai ndai ga badon kam idon kam ban shem kata ka jaga ikon gi jong utrai daga donut baro akwa ban kren daga ni kubor na mental jompi ni na mental jompi ni na mental gari bat ka jej ben reu ikwa ye ga ban ya duai man la ka por na share ye gi ma jing duai gi jonga shigi media bangi don kam ban duai ye ga jing da na ga ni COVID-19 ga jing da na ga mariam bat ka jing da na ga jing paide baba no ipiga ni ga kliman ikon gi jong try nga khot ipi lamba jong ga ni ga kubor nga khot lang ye pi ga ni ga bor klem de don ga ta ga jing ye sio per niam per balang han re ga ni ga por aba blai kwa ingi bangin ye trailang ban yo i ga kamba nga yo i don ga jing ye trailang na do ga ni ga samla ga ong has Samaria pad u Elisha pad u ong yo ule ushekri jong kelai ong yo naman awa Jordan ikon gi jong try ga ni ga klimat jong ni kenta ndai tang gini rai ushekri jong naman ro ubadang yosnyo kasin ka banin kong yosnyo yi tin gi jong play na u Elisha nong itolpa rai u yelap kla long nong yelap ne ga banta jong kan ra jong pabanoi pi ga ni ga por nam tip kan nu sin pili yosnyo yi kubor ikin gi jong try rai kanungon na pedeng jong pipi don ka donot bandong ka jiram nementa ibahaye nga sem gi jong pi nementa ki paramarjen mar pa jong pi nementa ga ribat ka jet ben rew ni mar gi de gi sngi gi badon kam isngi ba gi bru gi don kam palat ye ga kamba ka yinga sem ga jong gi don kam gi kamba ka ribat ka jet ben gi don kam gi kamba ka balang ga don kam gi kamba ban manga ban mapiro ngi don kam ye ga kamba ni don kam gi jingpen koi ni don kam gi jing palai idon kami ke jing sai khoi par ni ki pop ki jonga ki jongpi ni da daw ke ni ke por se kan no sngi ngam tip u blai dang ai chan singi ye ke bangin yo ban ne hasla jonga ni ke pertai andre ngas don ke ta ke jing sion schem ha ke donut ke ta ke jing ngai ha ke mensem bagi ni ki sngi ke bangi em ki de ki sngi ke bakado im dei ke don kam shu ye ke ban le kai ya la ke jong ke jing ke jongi tungin pen bai ha kama jong trai
tungin duai tungin kerpat ak ma jong blai unaman ulawat yoni ubriu jong blai ban yo ma ye ke jimpen kia ba ke jimpen koi kadon kamro yang ye kan ke kelemat ban wat yo blai nudu ka donot wat u de ba pipuli ke ting ke jong trai wat u de ba piduai ha ke jim ke jong pi ban melen i gani inyo i ke kamba kan wan ha ke jim ke jong pi utrain kur kui pi ma kwa ban duai ke ke kelemat o pa be jong a ke ke por nga wan ke ma ke jome dab de ke jision ko ba kraw lamba jong ke ke por yo ban ying lamba jong ke jaka trai ban kren ni ke tin ke ba don kam ko trai ke ba long ko trai able jaga tin ko trai ke jingkermen ne banta wepo we ke ba yos nyo ban ne menta ke ribat ke je ben ri para ko we trai ji sunga wan ko trai able jam ban duai able jakum bakani ke khon samla ke don ke ta ke jision sun e ke jision lem ne menta ke ni ke ying ke jong na aman kum ta ro able jang ni don ke ta ke jision lem ne menta ke men semba ko do ni kren ye ke ni ke tin ke trai able ja trai ji sulam ba jong ke por I can shem me I can shem ke jaka ke ba de biang me pen ye tho haki ye ke jaka ke ba ki de ke trai ke ban shong ban yo i ke kamba ba trai ji su ke ni kelmat ye rap iki bakin no ye ke ni ke jaka ke trai kur ku iki itu ki briu ke trai able jang ke bala shakta ha ke ni ke jimpang covid-19 ha ke ni ke por nga da duai ke trai nga pen ngam ye ki ke trai ha ke por ke snam ke jome ba trai ke por ke kerte ke jome ha ke jing toy ke jong men sim ba khoi ke trai able ja pelai silang iki pen khoi ye ne ke jimpang baro trai ji sunga da duai ro ne men ta ke ribat ke je ben ri ko jong i baro ko we trai able jang ngi pen ngam ye ka ha ke jing duai ke trai able jang namar trai ji sunga tip ke trai able jang la ban ye le ke trai ji sulam da ke de ke bor ke jome ngaburi ye ka ke trai able jang ha ka wa jong ke jing duai ke ba toy do men sim bakan don ha ke jing da ke jome trai ngi ashami ke buram ke jing sim ha ke te ke jong Jesus Christ ngi duai amen to blain kur kui pi nangis kem beli omat ye ke jing kur ku ne ke ba yos ngeu ye ke tin ke ba koi ke ba kan tang